Ïa ka cell committee ba hap hapoh Tenyidie District. Ngi ju pynlong kine ki program man snem na kawei ka por sha kawei ka por. Ki don ki snem ba ngi leh ka program shaphang ka, ha ka ïoh ka kot. Ka don ka program ba ngi leh ha u snem ïa kaba dei bad ka ïoh kam ïoh jam khun samla.